Ujemang but en sakampin jinsur shu ru ya ke jingkhang dam hi kat du kan nitli ki district Ministry Rangba du kari Narendra Modi ulai keren link ba ka telefon ba ka Ministry Rangba du jung kari Bangladesh ka Sheikh Hasina ha ka bai de ka khlam COVID-19 wadan hadu lifeline hajar san phongut ki brew hapo kari ki blayo ya kan ke jingpang COVID-19 Pinkre ka sarkar Meghalaya ba lam no ki brew ki basakut ha ki binta ba pher chongkari ki khubor ki bapnya Ministry Rangba ka jilla ukanrat ke sangma ula pentep baya ka kaiphat ka blayo ka sin ka balai jong ki prangut ki break blayo e ka jingpang COVID-19 na shema ka long negative ka bamut baki ni ki prangut ki lakhut na ka ni ka jingpang habakran ba ki nonglum khubor unuk ukanrat sangma ula pentep baki ni ki prangut ki brew ki blayo ya ka ni ka jingpang ki lakot pura na ka ni ka jingpang bat mintak ka jingdon jong ki break blayo ya ka ni ka jingpang hapo ka jilla kala her sha ka laingut kat kum ukanrat ule thu ba kai phat jong ki an ki we pat ki brew ki blayo ya unu khnyang jingpang kalong negative ka bamut ba ki niru ki lakhut na ka ni ka jingpang ha ka we pat ka binta usmbut Ministry Rangba jong ka jilla uba prestun tensong ulong bala dab an pha khmi bnya hadu 6000 sanspa khandai pesan tali ki muna ni sample ba na ki ne 6000 south pa life tali ki pin I ba ki long negative ni ba kimdan shu ya unu khnyang jingpang but chispa san photli ki pat kidang up ya ka kai phat Ministry Rangba ka jilla ula pentep babaro prangut kilakot pura nakani ka jingpang kwa pin iru ya ka dakashin ka babha Ministry Rangba jong ka Assam usar bananda Sonowal hinne kasi ula kren ba sangut ki pulit CRPF jong ka jilla lingba ka telefon ki bidang ke jaka ba hab ban pinkerpang ni ki quarantine center jong ka sarkar Mandoli ka bidang New Delhi shapang ka jinglong jingman jongki ula kit bok kerbyang ki bakin yono ekamet ka phat ka bakot pakhya ba bakin namdu jingkermen ha kani ka jingele jongki persha ka jingpang COVID-19 usunwal ula pin pawru ka jingsmusi ka bakhraw ka jingkhlat no jongwi shipai CRPF Muhammad Ikram Hussein hinin kasngi na ka daw jongkani ka jingpang Hakawe pat ka khubor ka Assam State Disaster Management Authority kala thaw ya ka wekin hun ya ka latuk kum ka prati rodhi bandhu ka bakunthop ya ki khatsaw hajar ki nongsong snong kum ki nong 3 months ngubha ha ka ban pinphriang ya ki jingi kai ha ka be de ba ka jingen kam ya ka jingpin jingai iwe na iwe pat ne ka ta ka social distancing ha baro ka we ka jalla Assam manna iwe pa iwe nong 3 months ngubha laptha ba ki nit ay ka ni ka jingi kai shakumba shispa tali ki longying kit khat ki airu ka jingkachan shakipat ba lingba ko online ba ka karta jongki ni kit khat ka kunthop na do ki ba khat prasnam hadu ki basan phosnam ka karta katna ki kampo yeng jong ka sarka padeng kala pintip banadu ka sautri ujemmang en sa pinmi no ki jing ki kindon ki bathan mai ha ka be de be ka jingle persha ka jingpang COVID-19 ha ka ba en sa kampen jinsur no ka jingkhang dam ha ki buntli ki district Nong aktian jongkani katanat ula ong baya ka jingtip bakam benya en sepintip hakini kisngi banwan. Haka sngi balang jongkatayo katanat kala pelong ka jingatai haka bay day baka jinglong jingman na ka daw jong ka jingkhang dam. Bala ong bakani ka jingkhang dam kala wanra shibun ka jingmintoy haka banya dan ka jingsapriang jongkani ka jingpang COVID-19. But unong aktian jongkani katanat ula ongru baknang bakani ka jingmintoy kinum long leno ngidang don ka bangin burinti ya ka jingptha haka bay day bat kani ka jingkhang dam hadu ka laiterik ujemang. Ministry Rangba du kari Narendra Modi haka singi balang jongkatayo ula yo banyakaran lingba ka telefon ya ka nongelam jongkari Bangladesh ka Sheikh Hasina kini ki nongelam jogini ki artli kiri kilai karan haka bay day baka jinglang jingman hapo kini kiri nakadaw jong ka jingpang khlam COVID-19 bat kilai karan ru halo ki la kilenti banyale persha ya kani ka jingpang Baro armut kini kinongelam kila pinpaw ya ka jingkmen haka jingat chaprang ya ka jingpin trikam ya ka jingpin bet ka bakirpang ya ka ba kila dab an kular haka khatsan trik ubnai leber hapideng kini kinongelam jongkiri jongkasak Ministry Rangba du kari ula ai kupleru ya ka Sheikh Hasina nama ka jingno sinyang jongka hadu $1.1 million shakasak COVID-19 emergency fund hadu lifeline hajar sad phomut ki break layo jingtep bak layo ya kini ka jingpang COVID-19 hapo kari kat kum katna ka khya jongkari kala pintip bana kini ki lifeline hajar san phomut ki layo ya kini ka jingpang prahajar laispa apsong ki lakot bala plat no ki na po ki jaka sumar kata 6000 snyup sangut pa ki lakhlat no na kini ka jingpang parlok nong snap pile sumintani khubar kerpang ka bay de COVID-19 ya ka bala wan lam shaphir ka regional news unit jongka all India radio